Jowai Circle, ki liang jong ngi kum ka KSU West Jaintia Hills District, la dep ka jingsngewkmen halor ba hadien ba ka NHAI ka la kular ban pyndep ka jingdawa jong ka seng bad kumjuh ruh ka jingdawa jong kine ki shnong ba don hajan jong ka toll gate ba kin pynbiang ïa ki street light, ki side drain, katkum ka jingdawa, katkum ka jingdonkam ba ki dei ban leh, katkum ka jingdawa, katkum ka soskular ki la ïasoi bad kine ki shnong. Marjan ki liang jong ngi ka seng ngi kyrmen ba ka NHAI kan pyndep ïa ka jingkular jong ka, katkum ka jingthoh ba ka la ai ïa ngi ba kin pyndep kloi kloi hapoh shi taïew ïa kiei kiei ba ki la mynjur ïa ka jingdawa jong ngi. Tang kumta ngi kyrmen ba nangne shakhmat ba ka NHAI kan leh ïa kaei kaba donkam ban leh bad kaei ka jingïasoskular jong ka bad ki shnong kan pyndep kloi kloi katkum ka por ki la ïasoi. Nangne shakhmat. Nangne por sa shisien na liang jong ka KSU Jowai Circle, naduh mynnin ka por 2:20 ngi la wan hangne bad ngi la khang tala ïa ka toll gate bad tad haduh mynta, 8:44 ka sngi naduh 1 tarik bad haduh mynta ka 2 tarik ngi la khang ïa ka toll gate pdeng jong ki 24 kynta. Hadien ka 24 kynta na liang ki bor jong ka NHAI ki la wan ban ïakynduh ïa ngi na liang jong ka KSU Jowai Circle ryngkat ka jingïadon lang bad ki nongïalam jong ka West Jaintia Hills District Unit. Na liang jong ka NHAI ka la kular ban pyndep ïa ki jingdawa jong ngi hapoh shi taïew. Bad ngi na liang jong ka seng ngi la ai por ïa ki shi taïew ban pyndep ïa ki jingdawa jong ngi. Ka NHAI ruh ka la kular ban pyndep hapoh shi taïew. Lym kumta na liang jong ka seng leh biang, ngin leh ïa kaba donkam haba ïadei bad kane ka jingdawa jong ngi. Kane ka por mynta ka sngi, mynta ka miet, ki toll gate kin ïoh ban rong biang ïa ka khajna bad katkum ka jingkular jong ki ban pyndep ïa ka jingdawa jong ngi. Khublei shibun.